Jingo bat kaburam ni ai syok belai. Ubelai ulong ubadai hak pan yok kaburam bat ke jingera. Ni ai ngo ika jing bah, ke jing iet, ke jing isnai, ke jong ubelai. Kaburam jong belai ke bangi i. Bagi keti jing u. Kabam ju kun swet ingi. Filong kum ni long kum ni. Dai ka jing don rengkat jong belai. Dai ka jing kedup ke jong belai ingi. Ni long kum ni jong kena kapor ke stap. Barok ni ai syok belai kaburam. Kinmen ki para bangit beet. Nga ai ku belai i je pi wei pu wei. Haga kerteng ke batiang ke baim ke badan bor jong utrai jungi ulang u Jesus Christ. Kena ka bynta ha kena ka por jong kena ka step dia ka bangin ya shim mentalang barok ha ka jingduwai lang. Dia ka bangin duai namenta jong pi kinmen ki para wei pu wei ki paralok ia ka bangayo i ya ki message jong pi. Ba pi thrang pi sliang ba ban yok kia pi thrang ban yok kita ikon na utrai pi mat ke jing pi thrang bo blen ai bori pi pin job ke jing kene ka benta ha kene ka por bangin duai namta jong kini ke jing thrang jong pi ngam klet bat ngam ju klet ha bangai i kini ke message jong pi ha bangai i kini ke jing comment jong pi ngam klet bat ngam ju klet ban pendam ha jingduwai namata jong kini ti ha kini ke por nga kentu nga ye verifi hangno fidon hakan do jeka fidon dalade ngamla ban le ikan do ipi ha ke ying jong pi han to shim ikane langba kana ka channel ka kubor babha ka ktin ubelai bat ni wan ka ying jong pi bat ishiman talang hakane ka por bat ni ban pendam jingduai ye ka bingin duai na ka banta jong ni ke jing thrang ke jing sliang ke jong pi ti shuang ka bangin duai to ngap e ka ktin jong belai lada don bible hajan jong pi shime ka bible ya pule lang jong ka ni ka por ngap ka ktin jong belai ka ni ka por ka keren nengi ka banta ka bangawa kwa ban pule na ka kitab jing ruai sam sau pheu ar da khot ka bening kang ngap ngan pule ktin ka ong kum ne kumba thrang ukairang ya ki wa kumta ka mensim jonga ka thrang yeme a ublai ka mensim jonga ka sliang yo blai ba em lanu ngan wan bat ngan pawa khmat ublai ki umat jonga kila longga jingbam yanga mensi bat men kat ba ki ong yanga halakasni hangno uta ublai jong ko ki kong ngai i ki umat ke jong pi utrai uyo i ki umat jong pi mensi men met hang ne nga ktien jong belai ngap ki umat ki jonga kila long ke jingbam yanga mensi men met utrayo i ki umat jong pi namar pi api don ke mensim jong ka jing thrang hapi don ke mensim ke basliang utrai uyo i ki umat jong pi hapi don ke mensim ke bathrang ke basliang ki umat ki tuj bar utrayo i piam utrayo i ba pi pat do not utrai pi i uyo i ka jing luwat ka do not jong pi tinga ong ye fi kan tu ye fi to yai ne ha ka ne ka jing thrang bat ha ka ne ka jing sliang ka jong pi ban yo ka jing rap no belai ban yo ka ta ka jing isnai no belai ublai yo sngau ini ken mau ublai yo i yang ken mau pi long kum ne ngi long kum ne lang ba ka jing isnai ka jong belai uno belai jing badap ta ka jing isnai tene ka porm ta kam bangai i ke message jong pi dona jing pang jing stom pi kwa ban yo kia pi kwa ro kum jo ban thrang pi sliang ban i khon jong pi mat ke jing pi kendo ke jing pi dona ke jing jar pi don ke jing siosi pi don ke jing kuslai
Kawai kalong wat pediang ka jing kuslai, wat pediang ka jing singosi, wat pediang ka jinjar. Ke jing kuslai, ke jing singosi, ke jinjar kim ju wan no belai. Kini ki wan na dujak. Hari wat pediang ikini, kentai ikini. Ublay ong ka jing suk junga nga no afi. Ai ba ka jing suk ka jong belai kan yok ban shin shar ka jing im ka jong pi. Hala ka sngiman ka sngi. Te toy shi mentalang. Hakane ka por ngi bu a Jingduwai lang. Namenta ka jong pi. Tongin ya duai. Ablay jonga. Nga wan shemet rai jong ka dikasta. Nga dema ablay ki kejahat jome. Trai jisu nga mane ya me. Oh kan rat be nga mane me. Melong sim jonga. Medeu trai jonga. Medeu belay jonga. Nga mane me jisu be jonga. Nga penret ila dia kman shemet rai. Belay shim kan rat ingin ngilang kum ne ka bangilang kat kum bemetau kat kum bemet penlong ingin ngilang kum ne ka bangilang. Sab spai ngi ko trai de kita benyang belay ka jome ko trai. Ko jisu be jonga. Ko jisu be kordor. Medeu belay jonga. Ka bangi tip ko trai ka bangi sngew tu ablay. Ka jingi rap kan wantang na me ko trai. Ngi don ka jingi snai ka jome. Melong belay babaha baslay ka jingi jo badap de ka jingi. Ko trai kini kin lok kini kin men ki para. Me tip me itu bai ka jing pat ka dok not jongki. Trai ka jing lewat ka dok not jongki. Namar ki thrang ablay, namar ki sliang. Bani yo ka jing rap ka jing isnai na me jisu be jonga. Trai ngaduai ko pa. Pen kia no jisu be ki jing pang ki batek ka bakom ka dekat met jongki ko trai. Ya ka bagi thrang ablay. Ya ka bani yo kia ko trai. Nga nget kan rat be ka ba ang ketien jome. Da ka jing jingam sna me jisu. Lapan kia ki ko trai. Oh jisu be jonga. Ki jing pang kinom dan bor ko trai. Kinom la ban le trai kli ko jisu halor kini kin men ki para. Ye kene ke jing pang. Hake kertang jeme jisu banana sadat. Bat ni shop. Bat ni bekno. Hake kertang jeme jisu banana sadat. Kin mi na de kot met jongki. Kin leg no jisu dan. Kin eno ikini kilak. Bakin ki paralok abalay be jonga. Kini kin men ki para abalay. Kin yo pediang abalay. Ye kata ka bor ka jing pankia na me kumne jisu be jonga. Kumne try. Bakin yo diang abalay. Ye ka bor ka jing pankia jisu be. Try nga ay ngo eme abalay. Mela pendap a jing tuna de kotmet jong ki ko try. Nga ay ngo eme abalay. Men penbek no abalay ki tit jong ki bambek jong ki. Try jisu be jonga. Try jisu be. Ko pa ke jika syang ki konlong ro. Mela pen baha. Try jisu mela pen long mela pen baha ko try bekor. Oh belai jonga. Ke jika syang ki konlong kan long ko try. Kum kata ke kandel babaha. Ya ke bakanang ban say lau sok ko jisu be. Try belai jonga. Kerkui ni kong iba thrang iba sliang ablay. Banyak diang. Banyak diang na meu try kita ki kon jisu. Om dan ke bamla hame try. Om dan ablay ke bamla hame jisu. Baro ablay kalong ke bala hame ko try. Nganget jisu meyo snyau ke jing thrang jongki. Meyo snyau belai be ke jing sliang jongki. Meyo snyau ke jing tengan ki kon jome. Meyo i ke jing tengan ki kon jome ko try. Meyo i ki umat ki kon jome. Meyo i baki yam men met men sngi ko try. Meyo i ke jing bam jeng ki de ki umat ko try. Men met men sngi. Ki thrang try. Ki sliang belai. Ban yo pediang na meu try kita ki kon. Abalay om don ke bamla ame try. Om don jisu bamla ame. Barok kelong ke bala. Mela try jisu be ko pa ban ai ki. Ban kerkui ki. Mela jisu. Medeu try. Medeu belai. Medeu sim. Mela ngubat hau yang ni. Kat kadang-kadang yang jengi metau ko pa. Mela ban kerkui ki. Ban ai ki kon ko try. Try ngaduai kerku ke jing terang ini kam.
Kerku abalai Jisu be juga. Ki thrang ki sliang balai Jisu. Abalai ngadua. Oh Jisu. Ke jing tray jo me keempat kot abalai. Ye ko menang ye tray gini gisni. Bat menang ye penjia ki kam jo me gini gisni gini ki ya ko tra. Oh balai juga. Try rap pendap ke jing thrang jom kini ki kam. Oh balai be Jisu. Pendap ko try ke jing sliang jom ki. Patrai Jisu penkedang ke jing tengan jom ki Jisu be. Abalai Jisu be. Ki umat jom ki jau para bo. Ki umat jom ki to. Ki terang na meu balai. Ki terang na meu Jisu. Ki terang na meu balai. Bamen ai kita ki kon. Yang ngej abalai meju bahap ye ki. Yang ngej ko try me yo snyau ye ki. Yang ngej abalai bekodar men kerku ye ki ko try. Namar meu balai jungi bayo snyau para borengi. Me shashkor para borengi ko try. Ya rap ko try. Ko Jisu be jungi ki para bangi. Ki ba kendo ke jinjar. Ki ba mat ke jing snyau se. Ki ba don ke jing kusla. Haki kerteng je meu Jisu benana serat. Ngabeno ke jinjar. Ngabeno ke jing kuslai. Ngabeno ke jing snyuse. Ai baka jing suk ke jome abalai. Kan yo ban shen shar ke jing em jong ki kotrai. Ai bore ki abalai. Kin job ke jing Try Jisu be pen shet bore ki. Karshan bore ki abalai. Kin job ke jing kotrai. Belai ker ku jong ke step. Kerku ablay jong ni kasngi. Yalam ko man simbakho yiki kon jome. Hikai ko man simbakho yiki kon jome. Dan rengkat ki por baro. Try ngi IT bukti kti belay jome baro kerteng Jisu. Amen. Amen. Ngai ublay ubangi syekre. Une ublay ubangi mane. Une ulong ublay bakrau. Une ulong ublay badan bor. Uyo snyaw ye fi. Ushash kori fi. Ki kmat jeng o. Ki tenshan ye fi. Haba ngilak pan na utrai pen kia. Wat artatin. Ngej ong ngala ngej. Try Jisu mele pen kia yenga. Ong try Jisu mele pen kia yenga. Mele pen kia yenga. Pi thrang pi sliang. Pi jau ki umat. Pi luwet ke dok not. How pi ong try ayenga. Ki kun. Ya ka bangan yok ban syekri ki kun. Bangan yok ban syarai ki kun. Bangan yok ban sumar kita ki kun. Ki mensim ke bekordor. Bangan penhek pensan ya ki. Bat ha kata ka jingya day. Bat kamon jom. Bakin long kita bedap rengyeng. Ha ka jingay. Pi pan no belai. Wat artatin. How pila pan. Wat artatin. Ngej. Ang try jengau bakrau badan bor. Uyok snyau. Bat un ayanga. Un fi. Pi mat jinjar ke jing kuslai. Ang try nga ay ngo ime. Melaweng ke jinjar ke jing kuslai ke jing snyau si jonga. Ke jing suk ke jong me ka yok long ke jing em jonga. Nga ngej me don rengkat lembat nga. Ngan job ke jing Ublay yok ban kerku ye fi. Un kerku. Ye barok jong ne kepor. Lada pis ngodon kam. Ka bagin kersyan pi ke Jingduwai. Pilak ban phone. Bat ngiyok ban ken mau. Ban bu Jingduwai. Na ka banta ka jong pi. Ublen kerkui pi barok. Nam ta ke buram jeng o. Amen.